Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ipidang sebagai pi baru sya ke Batisi TV bat nga igriti karpuli. Hakan ika kenting idar kat bat nge ya usamla ke ni jirwa. Usamla ke ni jirwa dang hakan ika tayo baladab ula syajit bani Asia Menta syaka Asia Youth International Model United Nations. Kebadai na ki Model United Nations ki penbot ya ke rukam trekam jong ka United Nations Organization ya ka bala penyat da ka International Global Network. Ba kini ai ku play pi pilap platform pindan kat bangi. Te pilap on patai ngi ya ka jinglet Asia Menta jong pi chatai. Kublai shibun ya pi ka Batisi TV ka bala ailat yang aban don lang ne bat ban ngan phliu ya ka ka jing yo baka jing sha hikai jongi shathi chapo Putrajaya Malaysia ha ban kong ning shap nga kublai yo blai track and rat uba don lang bat nga ha tu ka lenti ya jonga ka badan shathi chapo Malaysia ka ba long narun kong hing la chudwai uba ban lat na ka jing pang na ka jing stom but nai nga ko ai kublai ru ya ka yeng sem jonga ka bala don ka bala ai men sim shisha nga haba bangan le ya ka ne kam ban poi shathi ning kong ning shap hi dam don naga jingrap jong government ngamla thrai bangan poi shathi nama ngadan kam ban siu hi nama kani bro khai kalong ba nang thi kin ai yang tang ka free conference kalong ba kin ai tang ka jing hikai ka yang isthe ande ka jinglet jingsep ka jinglot jingsep bro khai ka hablot hinal jong te nga kumta hinga nga kran bat i weina ki batrai hapo ka CM office iba Daniel thank you ila kloy ban penya kendo yang abu chief minister long very keen but very happy ban ya kendo ban long ban snap ya ka ba ngadan kam ban kran nga subatai us phang kane ka Model United Nations how it is working kumno ka long te kumta hi nga you go to DC and just talk to Sir Abhishek Bhagutia he will do all the needful te kumta hi kampen slam here just within just 24 hours ngalayo no ya kata ka pisah ka jingarap kanya ka government kalong sotenat ba lada ngidan kamel government ngiju yo sngo ma ba ong ba kaslam teng kasimpor gibna nre khajing syam fasan jonga kalong very grateful ya kan government jong mata ba lang ka ai tang within 24 hours ka ba ngi khna samla khamtam ge ba ngin deban le ka kam ba ma ban namdon hi ka jing yarap na government nga thrai kidon ki khna ki bamla ban yarap hakalyang ka sports na hakalyang ka iru kalong ba kidan comeback na government kalong ka nayeng ka ditang ka jing duai mo nayeng ka ditang ka jing duai ba ka jing I sim inde ka ba panya nanti kalong ka government ma ka ba ngira nang thi kalong bang netre lang ba government ni nga kwa ba na ba nang niru ka ba ngayo na stina po International Model United Nations kalong ba netre lang ba government nga kwa ban ai kublai ru ba hamlet san doleng iba ila arab met pamen sim yang nado ningkong iba ju I sim hi haka sngin kong hi bangali ai ka sthi iba ba ngala sha jet shani shapo Putrajaya yang kublai congrats ba yang sutenat ba nani na po snong na thau na po Milliam constituency mondon to khna ngiju asngo ba man ta ki khna ki shungop shne stai ong hanga yong ki shungop shne stai ki ngap hai kam sne kam re p1 na out of the blue p1 ma p man pen sngo tanat ka ba le supposedly ki jing sneo iwe jing pha ki pen klat no e baro ki jing sneo yong hanga ta kintien te ngar song he men sem gen ban le ka ta te adap ta baro khai ki jing seo baro khai ki aga topic yanga ka topic along involvement of child soldiers in war ka jing ka long ka ne ka topic along very irrelevant ya ne ka state jongi mo ka ne ka them ka ne ka not is jongi ken ma ba haduk mantangi pat yo sngo ba na kalyang ka government na lyang ka defense government defense department na ki mercenaries na ki insurgents group ba kin perong ikna with that record haduk mantangi pat yo andai ka base ang ka ne ka long ka topic along very relevant ha po Africa kumba ju ong hi ba kat pat kata yang ngi pat song thu takadang hi shani bro khat gibring pat song thu ka kata ka jing jong kane ka bakisham kini kinong Afrika ya kane ka jing kane ka ya kane ka jing day jong ki khna pat ka bakane ka thma nga shajet ha ka council jong ka UNICEF ka balong ka ba kade ka council po UN ka ba ya day bi khna ka ba di pet ya ki khna te hang ne ngi la lech the la yo council tinggal hable research hale gi ai poring kumba urbanized tang e bagil research ya hable thorough research hapo ban in pet in ti banya kumno ka long kaman ya kane ka jing ya dai ki khna bakatma
Te ki ai nga kari bangan pule ibangan le research kalong ya ka Ivory Coast. Ivory Coast kalong ba hado men 2012 kadang don be ka civil war. Ka jing le thama para maki hang to apo kan ni kari. Te ban le thama kan ni kari kidan kam ya ki spy. Bandan kam ki spy kini ki spy kidan kam man perung bon show ki manpower. Manpower pat kalong ba ki kan ya ki brave larang ba. Andre in layman term kalong manpower kalong kumtahi ki brave larang ba. Andre balai pat ki kwa ban ti benya ka jing ya dai jong kini ki child so dia kalong ba. Ya ki child so dia ki la penrung nado ga snam ka ba south snam ya ki nado ba ki dang khalong. Try nado masin khahi teng ki up arsenal snam ki lawan hi ki ra ba ya ki. Kini mercenaries group ki penting ki pensmet ya ki brave ki bahing basam syura ba khna dal apa syakam ki la pen klat ya ki la kini kena teng kim tip show ya ka dang ka do ka kom le ka jinglong kena jong ki kalak lalot ki step bet tang kumno ban set kini spy ban penyak breu ban long kim ki spies ban long ki sex slave kalong depi keta depi pule sisa depi la syam sya pek ki videos ki documentary sam pen so tho sya teng ki make pa ha po sini spot jong ki sngoba ki khon ki shulet school ki dap ki the one kilong very blast mo ban ong kata bangi dan sini sapok kari India jong ba ngim dan than ki ki ba long kum kita tekeni kumno phiolat ban di shimanta shakanika Asia Youth International Model United Nation ning kong hi long ba ngaju sngo ya kanika kini ki mons kan kini ki model United Nations kilong kisidan hakawe ka state jong ka India kisidan kini ki mons every university every college kisi organize ni ki mons kanang ba kila banyo ki ideas kini ki opinions na kini ki delegates bro ki ba akum ki delegates jong ka we country kan kumno bakin ban poi ka ta solution ba kanang ba ngilong ba ngin ai ka general assembly jong UN tenga yo ini kong na po ka Facebook hi ka dai advertisement tenga asdang ban le research kandian le research nga klinik ki porlok la ajudan ki porlok ki bajulet rush ni sapo makadan mention snam kadan hapo Indonesia te Nanta naging kendo jong ki ngayo ka ideas ki kalong kumta kawan kumta kisidan kita ki students ki bawan kumta ki siwan long kumta ki opinions ki ideas tenga nga klik hata kaling ba ayam ta ki poem to kila batay kalong very simple ken kalong friendly ha website eru bangin like kumno kin batay yang ikan le kumno te dala adam ta ki ningkong ning sabi ki kiliswa ka main motive jongi bangin long kum ki UN members ki delegates te hang ta ki ngi hap tho ki answers kita ki ailupa ki answers ki optional answers in kongam te hawi ka topic part ka long give one topic ka balong relevant with what from where you come from te na bangawan hinga de na po nong se oposlong hi kalong ka agriculture hi kalong hakmat do ningkong hindi ngam tip ipang katak balong kadai bandai global kan ringa shutho hi tai agriculture ma ba ke ibang tip tamo kalong ke ibang kamlong simpang kandian tenga tho spang agriculture but poultry farming nga tho spang kumno ba ngidei ban pendo jait no ya ka deforestation ya ka zooming cultivation ke balong ba pom ding pathar em to nga tho lalong lai pe sau page kum to ka tho te hadian lai sngi sau sngi ayo kan ya ka invitation letter ka ba ong ba ngala sa accept out of 2000 delegates nga saje 1500 delegates pisaje na khatsan spa na bor ko pathai te keni fla ba yathui kat nongot kidan na kani kathan ka jangi kat ko bajing tip jonga na north east gidan hi kumban rew nyongon re na ka jela jongi gidan laingot tingi yo la ka jong council pakai keni sobha batai binya se atu ka topic ka ba fio ya ka topic ka bangayo bangen le research kalong the involvement of child soldier in war te ya kani ka jing involvement of child soldier in war kalong ba kam dalong relevant than chane shakpo ka than jungi sapo ka khamtam ha India ngi kam ta don thanira ka ba khamlong relevant pa kadai ha po ki than Africa ta ka daw ngarwa jet ya ka Ivory Coast ka ba khanang ba ngan yo ban tip benya susu te ha Ivory Coast kalong ba hadu man tahi kadang don kini kitma ki baile para ba ka government ba ki mercenaries but ki ba mercenaries te bandon kam ban yele thama ki don kam ka manpower te bandon kam manpower ki penrung ken kini khna ki yakini khna ki badang hapo khat prasnam bot kentai ba senrang yakini khna ki penon kam ha ka penyap brio sex slave hapo ka ban penshat pentiu hoki kam ban pen khot e kam ba keni ka ikaba pelong ki da ki khna ki pandi drong na ki kam spai kat kum na ki notes ki newspaper ki documentaries ki bagila ai na thina po council hiangi bangin pule bangin research kalong ba ka jinglap jonga hin kong hi ka dei ka poverty kani ka jing ka poverty kalong ka main root ka ba ki khna
kena ki badang red ki badang khalong ki kwa ban rong khaspai nama ba hayeng kim dan e ban bam ka yeng ka sam kamla ban provide ki ya ka bam ka di takadaw kampanse ban rong no hapo kam spai ne ban rong no hagini kam terrorist nama ba hapo terrorist kam ne hapo military kam ki ju ai ta ka bam men step men mit takadaw ban tang ban yo itai bam kimpanse ban rong no ban long dakmon sobha ken jongki bakin long involve no hapo ya kan ka malong involve no hapo ka spai te secondly kablong ba kabalap hi kadika jing lack of education ka lack of education kalong ba ha Africa ki bon ki country ki ba mdan ki propose schooling ka education jong ki kalong ka education level jong ki kalong very low ka literacy rate jong ki kalong very low compare but ki we ki ri jong ka protect kan te ka kani ka schooling ba kani ka poverty hi kalong ka pen kring ki ba ken poino ba ken long rung no sapo kam spai ta habangi pet ya kani ka lack of education ka baong ma bangi pet the ki long ki khna ki rung hak spai andre hani ka state jongi kumbangan supen wanra no ban penya dei no hap nuksa no hapo ka state jongi bangi dan ngi menta ngi ju i ba ki khna hi ki bamlet school ki bon ba ki ngop no haki kam ki basneo manta ka jing le drugs ka jing edi drugs ka jing edi kenja khna kalong da pi man ka singi da pule ko khot khobor ki di khna ki bang khna sta hapo khat prasnem kumaju ong hima ba ka idle mind is a devil workshop takadaw hi ba phenju shong hayeng ki khna ki bang khamret lai tang shi kandu ki parlok ki ba la ju ngop hakini kam kilong very easy influence te bakin rung no bakin le no kini kam ki basneo te kani so ba yo tho ingi ke ka experience ka jong phi ka pa phio aba phia ka do lang ba ki bru na kaleng ka prathai ka experience kalong ba ki khna ste ki along champang shu banyangi ki ka age level jong ki kalong khan riu khan nyong khat phra khanda arpho kita ki age level ki balong kila long very into te ya kani ka topic ka ba day ba ka prathai ba rokwe Hendrai ngi sini gilong very cool and calm ngitip betang ka eka baja halong yeng halong sem ka eka baja school ka eka baja po ayeng apo sinong athaw hendrai makipak kilala ban solve kilala ban wara kita ki options kita ki ideas kita ki solutions ki bala ban tackle ya kini ki world problems ki ba kan re ka perthai ti nga kerpat ya ki khna po jala jungi ro ba kinlong involve lang hapo kani ki kintip ka eka baja kan ka perthai barok ko khanang bakiru kila ban voice out ya ka eka opinion jongki ngatip bon ki khna kana poka jala jongi ka ba kidan kata ka capability te ka ba kila ban poi great heights ka ba ongma ki ba la ban poi sha poka ta ka thong ba kila ban dan bantah ki UN delegates ki ban long hapop kabar di shisha ka jong ka UN kan akin tu ya ki barok ki khna ki ban kin join ya kum kini conference ki papalong hapo India ki bona ki mun even hapo mekhlero ki dan ki mun ki ba ki penya nga I ka sen admon sru kala penya kan ki mun kadang makarpat bakin wan chakmat bakin prepare le ban participate khanang ba kiru kinlong kita ki delegates ki ba ki la ban voice out bakin yo ya ta ka world solution I mean ya ko bakan yo ya kata ka solution ka ban ba ka bala ban tackle ya ka world problem so ba batai kan ya chapang ka jing le ya shimanta jong phi kania conference ka bangal isimbenta hane Putrajaya Malaysia ka deka Asia Youth International Model of United Nations kalong ba kania ka ayumun ki ba ong commons kalong ka ba replicate ya ka jing trekam jong ka UNO kumno ka UNO ka shi trekam te ka UNO ka shi divide bon ki councils te hangiru hangthi pa Putrajaya ki divide egi ki khna ki basa ajet na bor koi kari na pathai jong kari pathai na kari ki divide egi ki councils te deng la sha divide ha councils ngi yo ya ka topic bangin le research ru te deng la yo in topic bang research in sa let simentang the bangin sa discuss bangin sa batai bangin poi bangin yo ta ka solutions kumno bangin tackle ya kita topic te ka topic jo bangayo sthia ka de ka involvement of child soldiers in war te keni kumno fi alat banile ya shimanta ha ka Asia Youth International Model United Nation ningkong hi nga ju I ki khna ki la participate man shwa te nga klina ki nga le research ki khndiat te nga I so na Facebook page ki te ngi pendap ya application form adin arsin licensing sa jubab ni ladaki sha accept na sha reject kumta hingi yo ka acceptance letter adin arsin licensing ayo ta kajing lot kajing sap ka ba pilet nang ni she pilot hina ladena kidon ki ba sponsor e piru along very lucky ma ban kan ya kata nama ba ka government kadalang bat nga ningkong hi mas nyo ya ka acceptance letter sem ngale chapo ka office jong UCM kran shwa ba di ba Daniel thank you kran la su thui I ka e ka ni ka mun ka e kam ta nga hable ka e kam ta
la smutanat sha ba ngade ba sajit napo Meghalaya mam ban represent the te ila introduce nga hog po CM ngala batai hau CM ru kumno banga sajit kumno bangan le bangan ya ban posti kan te CM ru long very keen very happy ba ukloi ban yarap te nakaliang ka DC hero kala sponsor yang bangan le the te nakaliang jong ba hamlet san doleng ye mele jong iru ila sponsor yang ba nakaliang jong ke suru kala ai yang ai tai jing song ma iban yarap yang bangan ban posti Kenny ke ka khubor ke ba phidan man ang ya ki samla jong kari ka message ka bang kwa hi benwan ra hang ne ka long ba encourage ki khna ka ne ka jalla makin chimbenta makin dan benta ba kini conference khanang ba kin tip ba kin yo kata ka fasan knowledge kumno ka ja balai ka ja bar hae ka ja ke egini ki jingja ka ba ne ka parthai ka ba ki ngi shamanta kumne manta ko mo ka yo ma ka ne ka child soldier kam da long relevant ha po ka jalla jongi ne da phla shimbenta pisu thu ke ega jinga day pat ba ka ne jalla jongi ke gidan ki points ki ba la an penya day ha po ka jalla jongi akar pa ru e khimik pa kin long kita ki pillars ha po ka jing em ki khon khanang ba kin push to the limit ki khon ma ba kin long encourage ki khon ba kin dan menta ha kino either sports na ha kano ka ba kin ki jing chimenta kan ki de ban long their biggest fan khanang ba ki khon kin yo man sim tang tai ku please bon te ken hi khublei shibonya ka por ka jongpi bat nakaliang jingi ka bat CCTV ngi ketbok ket riang hakikam ki jongpi ki bapitre katto ngi la poisha bakut jong ani ka program tat indai shimpiang pat bat phi hakuwai pat ka por